ka JN Suzuki ha ka arpu artrek no pra araja arpusan kala Plie ke Jaka di Scooty bat bike jangka ha Newhill Jowai khnang ban pensuk igi pat ba bat kumju ru na ka banta ki nong thiet badang thamai lawan ban Plie ke ni ke Jaka di daw Ashish Kumar Jha Regional Manager Suzuki Motorcycle India Private Limited SMIPL ringkat ke jingadon lang ka kong pristimai jirwan nong siet ibidai itrai ke JN Suzuki main dealership hapo mau Plie Shillong nang ta ki nong trai ke JN Suzuki ki nong thiet bat kiwe ka kong pristimai haba kren kalapen pau ke jing sngongo ikipat ba baju shania Scooty bat bike na ke JN Suzuki maka kermen ru da ke jingla ban Plie ke ni ke tenat ha Jowai kanang yarap shushu ikipat ba kalai thu ru bah ke ni ke JN Suzuki ha Jowai om tang badi ki Scooty bat bike Henry la ru ban pinyo ki spare part bat ban shnai ki bat ben rap ru bakan ai ke Jingshakri ko bah tam shi ikipat ba Kublai ini to ke Scooty Avenis ke Scooty ko bes bha ke bes yang suk bha ya ke mileage le e bha ko ip we duna ha bam pnyangi te ke kilat yong kile wan LED ki kini to ke Scooty ki wa chispa alposan cc te kini ke lai wan LED ki to he por wa dom por wa lengo chna bha bi na jingai da chna ki bru ip ma te hang ne ko por hang ne ka ngadon hang ne ka Jaka ka badan na po Jowai Hills Newhill ngadon hangane ban wan ban kadang-kadang kasni ka bang yo ban Plie ya kane ka dealership ka jongi ka bahaba ka Hills te ningkong shwa ngakwa ban power fee bar ko ki pat ba ngamla shu klamda ai klamda somo yo Blay ba ula kerku katne ingi long ado bang yo ikane galat ka bau ka lat ka Plie ngi ka de bar ko da jing ai maga jing kerku ka jong u ngidon hangan ka Jaka rom tasni te haju ko poro ngakwa bang ai Kublai kham tam ya ka shnong new dorbar shnong jong ka Newhill ki bala ai ngi ka lat bat ka deling ba ka jing ai ka jongki ka NOC ngi yo ban Plie ka Jaka ka jongki te haju ko poro ngakwa ban pau ka jing sngongo ya itrai jong ka Jaka ikong Priscilla bat kumjuru ikun jong i te ki bai don lang han ka poru te ngasngo ban ai Kublai shibon yaki dala dai bakam lada dai bakim ai nga kalat bangan yo ban Plie ne nganum yo kan man sedang ne kam kan ka shurung ka jongi te haju ko poru ko ban ai Kublai ye wei pai wei I customer ki badan hangani ka hane po ka Hills si baro ko wei ki bala shania angi dai lengba ka jing it ka jongki ka jing shania ka jongki om tang haka dealership ndai haka ne ka company ka brand Suzuki hi ki customer ki yo ban ki wan ban shim ban thiet ki Scooty mo wala man shwaro ngimpat la ban wara shaneru ndai ki wan cheru Shillong ru tanga small wan ai Kublai wei I customer ki bala thiet ki Scooty bat ki bike ki jongi haju ko por ngakwa man ong fi ba manta ngin Plie ka ne ka showroom ka badana po Newhill West Hills te ngidon ru ka service ka badai bat ka technical ka bangin shnai ki Scooty ki bike ki jong fi te ngakwa ru ban batay fi ba ndai tang mangi ai ka service ndai ngi ai ka ne ka commitment na kalyang ka jongi ngi ki try bat kumjo ka company Suzuki Motorcycle India Private Limited ha ka bangi kular ban ai fi ka service ka bahatam and we commit to give the best service and we commit also to bangin ai fi ka value ka balong ka Scooty ka babha ki bike mo hadu ki parts ni don availability ngakwa ru ban share bat fi hindet ha ka bai dei baka Suzuki ni don ru ka roadside assistant ha ka ba ki customer baro kinyo free roadside assistant which is kan kaun nadu nang ne nakane ka main dealership jongi 60 kilometers kata kamot kiyo ya ka free roadside assistant which means kalong 24/7 filaban call ngidan ki customer care number filaban phone and hakano no minute kalong hakano no port filaban call filmat kanu no jing te haju ko port ngidon ki train technician jongi ubala pass so ngidon ki technician hadu finapet hadu ki assistant technician ngidon workshop ro bala don manager obade very experienced person ngi bu ongne te nganget scam ba fi ki pat ba ro khoi pinyo ta service ka ba ngi kum ka main dealership ngi kloy ban ai fi bat ngi commit te tangkatai Kublai shibon te ngakwa ban ai fi don kam
Kay ru ka bede, ado ka parts fila ban phone anytime. Ado ki inquiries jong ki scooty ki batmai ki bike ki batmai fila ban wan hangani ka Jaka. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ai kan diat bat ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.